All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Haswa bangin phai sha ki khubor ngi kwa ban pin kamau shopi ba ka jilla Meghalaya kan thap vote ha ka afnyo tarik mentau banai remphang ban nakaliang ko All India Radio ka kentu ya kinong sngap baro ban pin ni shakmat ban pin trekam ya ka hok ka jongphi kata ban pin thap ya ki vote ki jongphi bat ban rakhi ya tamasa jong ka jing sanshar pa ba kimat ba kong san jong ka khubor menta ka step ka khatnyo tarik uremphang arajar apulai kilong ya bet ya renti ka jing thap vote na ka benta ka assembly election ha jilla Tripura One ki star campaigner jong ki seng sign pathe bapher ku menteri kampo yang kari bat unong yalam ke BJP wa Amit Shah lambat u general secretary ke TMC wa Abhishek Banerjee sya ka jalla Meghalaya banyalap election play menteri rang badu kari Narendra Modi ya ka mega national tribal festival RD Mahotsav hanong ba New Delhi bat yo korup ke election commission hadu shispa sapnyo klur tingka kapisa ka kiat udrok bat kiwe ha ki jalla bolong election jong jalla Tripura Nagaland bat Meghalaya hadu khatsan terik mentau benai ka khubor ka babnya ka jingthap vote ha ka jalla Tripura ka long ka baya bet ya renti henen gisngi laban pin ka mau bakilon hadu arpo pra lak ngut kinong thap vote ha ka jalla Tripura bakin a ya karai jong ki aspa sang khundai ngut ki kertong ki bakun thop ya arpo ngut ki kinthei na ka benta kin report li ki assembly seat ha ka ni ka jalla Menteri rang ba Tripura Dr. Manik Saha lembat ka kinhon menteri jong bat kunjuru menteri rang ba barim kani ka jalla Manik Sarkar kini ka balingkong ban thap ya ki vote ya kani ka jingthap vote ha kani ka jilla lapun khan shu da jing apahara da ki Central Armed Police Force kinong thap vote ki basa ha ki zero line jong ka kapot India bat Bangladesh kila wan simentalang ha kani ka jingthap vote ban jet ya kinong mikmat jong ki Legislative Assembly ha kani ka jilla ha Meghalaya ki star campaigner bat kinong yalam ba khmat jong baro ki sang san puthe kilaya simbenta ha ka jingilang pat ba na ka benta ka assembly election ka ban salong ha ka apnyo tarik mentau banai remphang ha ka jilla ki star campaigner ki bala simbenta ha ka ni ka jingilap election ha ka jilla kilong unong yalam jong ka BJP bat ubadai ru menteri kampo ieng jong kari u Amit Shah ubalawan menyalap election ha ka jingilang pat ba ka balong hatura West Garo Hills district hinen gesngi sa uway pat unong yalam seng san pathe ubadan ha ka jalla na ka benta banyalak election uday unong yalam jong ka TMC pat ubalong ru general secretary jong kani ka seng san pathe u Abhishek Banerjee ubalawan a ka jingalap election na ka benta ka seng TMC ampati pat William Nagar kimat kibakini kinong yalam seng san pathe bapher kilawan banyalap election ha kani ka jalla kilong ka issue ti doyong ka jingbam sap ka jing kedok kam kedok jam ka jing ya penmek put ha peleng ka jalla Meghalaya bal Assam lembat kiwe Chief Secretary jong jalla ubak DP Walang lembat DGP Latja Ram Bishnoi henen kesngi kilalet Shabak Mara South Garo Hills District ban khmi ya ka jingpin khre ya ka ni ka assembly election ka ban salong ha ka apnyo tarik uremphang ha ka jalla kani ka jingalang pin khre election ka balong ha circuit house Bak Mara nakaliang DEO ne district election officer kani ka district US Avasti ulayat ho yabon ka jingpin khre balapin khre da ka district na ka benda kani ka assembly election sho Awasi ulayat ho ru baka South Garo Hills District kadon shispa an rifway tili ki polling station ha ka bak harway tili ki don hasar bat shispa sapulu tili hanong kendong Awasi ula pentip ru baka sweep campaign la pelong hajan man ki jaka jong kani ka district na ka benta ban pinsong thuk pat ba halor kani ki election na ka leng chief secretary ka jela ula penpau baka dei bandon ka jinga trailang ha baro kiliang na ka benta ban pinyai bet ya renti ya kani ki election ringkat ketin pira with women for women ka bumut ringkat kiriu kenthei na ka benta ki kenthei ka Meghalaya Pradesh Mahila Congress hinin kesngi ka khandutrik uremphang kalaong ba ka seng borobor ka penslur bet ya ki kenthei ha ka san hima sima bat ki matrikam jo ka seng kadai ka dak bapau ya ka jingkut jingmut jong ka seng ban penslur ya ki riu kenthei ha ka jelam kilapan pau ba ka Congress ka tip ya ka jingdon kam jong ki riu kenthei ha ka jela Meghalaya bat na ka liang ka media coordinator ka Bobita Sharma kalaong ba ki kenthei kitei ya urishat bakarpang ba hapo ka sejak khadar bat karoi kapar ha Meghalaya bat na benda ka ni ka senga terwa ban shim yak senjam ban pin bhaya ka jing im jong kriu kenthei kini ki kinthop yak skim ha ka kot ka khya bom dong kam siu ka jing ai jing kai ba kham kerpang ha ka ban seng kam sengjam na ka benda ki riu kenthei bat ban pinyo bai bam bolong lai hajar tingka man lai ubnai sha kilong kimi ba basa marwei jing pule ai sha boro ki khna kenthei on pin beng ki ten sop ieng sha kilong yeng badon
hake EPL on I boarding A ba aspa unit shakilong yeng hake BPL on sam A yaki LPG cylinder shakilong yeng hake BPL but on bo yaka yau ka pakerpang tang na kabenta ki kilukan thei haba kado ba kasyang National People's Party kam simala ban pendep yaki jingkular ban kentiu yaki kilukan thei ka sharma ko ong ba ka jinglong jingman jong ki jaka ajik sumar jong ki kilukan thei bat khinarit hapo ka jela ka long ba isnei haka ba ka jela ka kiu ba ka jingyap jong kilong kumi bat kilong kani kani ko All India Radio Shillong bolam shipi ya khubor Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi Hnegasngi Ulaple ya Mega National Tribal Festival Adi Mahotsav ha Major Dhyan Chand National Stadium Hanongba New Delhi ha kani ka tamasa lawan banya shimenda daki hajar mut ki artist ne barikor na ki apopratli ki jilla but Union Territory jongkari ha kani ka tamasa ladon shibun ki exhibition bak jingde ya ki tiar shnakti jong ki reolom lembat ki handloom painting jewelry bamboo pottery food but natural products but ki tribal cuisine kani ka tamasa kadai ru tamasa ban rekhe ya ka jinglong reolom lembat ki lariti ki craft ki jingbam tinrai ki jingkhayi ya ki tiar reolom lembat ka traditional art kan beteng hadu ka afnyo tarik menta ubnai rempang ka election commission kalayok kurup hadu palat shispa nyopnyo ngalong biang ke election commission kalayok kurup hadu shispa south nyok lor tingka pisa kakiat udrok lembet kiwe ha ka jela bolong election jong ka jela Tripura Nagaland bat Meghalaya na hadu ka khatsan terik mentau benai baro ki jung kurup ha kini ki laitli ki jela ki kentup hadu palat shispa laifun lor tingka pisa palat lak lailak litar kakiat ke basyong dor palat khandai klo tingka EA lembat kidrok ke basyong dor palat prapu sanlak nyopun ru hajar tingka kajela Meghalaya kalong hakli du na kijing syak kurup da ka ba kijing kurup kalapoi syakan repo lai klo tingka kajela Tripura kawan ba ar ha ba kijing kurup na kani kajela kalapoi syak sap sak klo rif nyolak tingka bar kajela Nagaland kawan balai ha ka ba kijing kurup na kani kajela kalong live khandai klo khat khandai lak tingka da ka jingthmu ban pin songtho shapang ka National Tuberculosis Elimination Program ne ka NTEP but ka Pradhan Mantri TB Muk Bharat Abhiyan ka office jong ka District Tuberculosis Officer Jantial District Jowai haringkat ka jingis nok tilang jong ka Star Simen kala penlong ya ka jingsam jingbam A lemba ka Community Support Scheme syakinong syak sumar jingpang TB Haparma Paithlu PHC East Jantial District Dr. Mrs. EBV Lalu District Tuberculosis Officer haba ajing kren nak ni kesngi la kerpat bat pen songtho ya kinong syak sumar ba kidai bandi testa ya kidawai bat ban pendep ya kejing syak sumar khanang banyok khia na kejing pang TB ha kani jingelang kinong syak sumar ringkat ba kinong trei jong ka DTBO East Jantial Hills District kila sim smai ba ka arajar arpusan kin penlong ya kari India boro ka wei ka banlai na kejing pang TB ka Additional Director General BSF Eastern Command Kolkata ka Sonali Mishra kalawan jungo ya ke Meghalaya Frontier VSF na kabenta laisni kata naduk khatsan terik haduk khatnyo terik mentau benai ha kani ka jingwan jungo ka jongka kalapet ya kajing long jingman jong kajing apa hara bat ya kren ya kajing ki bayar kendu ha kaput jong ke India bat Bangladesh bat wat ru ya kilat kilinti komdo bantia lakam ya kam sneo ha kaput kasunali besha kala jing ru ya ke border outpost jong ke Pirdiwa Muktapur bat Dauki henen kesngi ban pet ya kajing long jingman jong kajing apa hara ha kini ki border outpost show kani ka Additional Director General BSF Eastern Command Kolkata kan sapenya ya ka Sainik 9 ha border outpost Dauki ka banlong menta kesngi banyak ren ha lor kijing bagi sipai kaput kia kelu. Kan National Center for Seismology kala pentip ba ujumai uba ka jingthau ka long lai po handai Richter scale ulaki enen kesngi hajan la Meghalaya. Katkom ka official data uni ujumai ulaki ha kapor handai apun rumen step ha ka ba UEP Center udai ha East Kashil District ka balong 100 km syapok ka khandau. Ya kani ka jingkhiu jong uni ujumai layos ngo ha Meghalaya lembat katuk ni ki jaka ha Assam kenthop hagati Haswa bang tengkut ye khubor ngi kwa bang tengkamau shopi baka jela Meghalaya kan thep vote ha ka afnyo tarik mentau benai rempang banda kalian ko All India Radio ka kentu ye kinong sngap baro batin mi sakmat ban pentrekam ya ka hok ka jongpi kata ban pinthep ye ki vote ki jongki bat ban rakhe ek tamasa jong ga jing sanchar pat ba kato ka khubor kalakut ka bawan shopi nak studio jong ko All India Radio Shillong kane ko All India Radio Shillong
This is All India Radio Shillong. Here is an important